Ku belai perlok berok ngap yang sengop yang pisha kana ke channel ka jonga. Ha kana video perlok pio iyo neu jai terkang. Uba syai long ha kini ki kap mau tengaru banga itmat pelat yung terkang ngaket yung terkang uba mi ha kini ki ha syndah jong ka ying hi bat ngan thong no hau kiu. Tang ba parlok daga tin khasi pacan tia ka jong yi ngam da tip bhai ka kerteng jong nu terkang namar ngi syai khot ka lum lang terkang. Bun sin nga iu long bha la neu mi bha ki kinja mau ki ba long clash yap artan tengaru ha kana ka por banga mut ban thong hau kiu nga khle lang bat kana ka syap khandiat thang ne nga ai lang ka khandeu nga khle lang bat neu per like hang ne khandiat kadang de ka sin banang kong banga thong yo neu jai khang kum ne ngam da tip ha kum nu tang ba hak pot banga khet nga yu i ba long bha ha kinja ba long syap tenak takadau banga khle lang bat ka syap te nga kermen ba un long hi bangan thong hau neu kiu Deu ne kung kinja mau ba long syap banga yu i ba long bha ha kini ki kinja mau kun ne ba long syap Une hang neu dang jerngam bat pelung bha namar bang dang dep thong kum ne iman tenga ai tang kana ko sudah hang ne klem khle ki ki e kane hang ne kadai kadawai ka banga jupan donkam yakini ki sentiu banga shu order online kapen klan yaki thied penjerngam yaki slabat kapen mi bun ki sentiu kador jong kane kadai tang arspa tangka bang order online nrei haka market price kadai khandai spa tangka kane ka pilor kadai arspa ml Parlok nek video ka bam ta kasngi banga thong yo no terkhang tang kum ne hi ngan bangkut no ban ngan sai kendu ha ki wei pat ki video ki ban sawan to nang shang su ko blai shibun